Ki pulit ke East Giant Hills kila penjuri ki jingkan ra bantek la kam ya ka jingti ba shalan doyong bean dak ba yo ban kurup no haduk khat artli ki trok ki bakit doyong bean ha ka miet jong ka arpo trik rempang ha ka miet jong ka arpo trik bat arpo trik rempang haduk khat artli ki trok ki bakit doyong bean kila syak kurup no ha ki pulit ki district ong superintendent of police ke East Giant Hills Pankaj Kumar Rasgania. Ula ong ru baka jingkan ra ke badang yei beteng ya ka kamti doyong bat shalan doyong bean kelalam syaka jingyok kem ya arpu arngut ki beriu bat la register kandai pesau teli ki ejahar bat yok ban kurup hadu kat nyawa jar laispa arpu ar metric ton u doyong bat arpesan poin san kilo ki tiar pen betei. Kani ka jingkan rai ka jingti doyong bean kadang yai beteng hadien ka jingjia jong ka jing betei hapo ka parti doyong bean hamen sengat haka than thang sko kabala shim ya ka jing im jong ki laifu arngut ki beriu.